usnam thamai basuk bakamen ya pi baro ni ka pol manta ngi ai ngu yo blai bangi yo ya ka ni ka la ya ka bangin sakri u ngi dang la ban ring pan hian man siem te kham tap e bangi yo ban mo ban sakri u ha ka ni ka pol ka manta hau ni usnam balalet ngi shibun ki jipen wet ngi shibun ki ding pen kiang ha ka jingmani ka jingi oblai hende ngi sngongo pat baling ba ka ni ka jing sakri nang yo ban sakri u tu ai ba ka do nut ka jongi hala kasngi kanai terang ban mani ban yaro ban kham tam ban ai ngu u te ni ka po man ta ngi ya sha prang shu ya ka jing sakri da ka bangi shim ta lang ka wei ka jing ruai benai ulong benai uba kerpang bah balai dan apreng jepi no oh nama udah benai uba ngiyo banya mau pelut por bahing nata dia benai bang yo syuti đây nang ta dan sibu men ong oh bau du sendam thamai bang yo ban ko chu sendam ba thamai mau udah benai baning kong te sibu ki juba phila ban ai te
haman sedang jauh senam mau kam tam hakum undi benai mau kam gidi kisingi ni jibu thong mau bangin pendap ni bangin lei ha uni usnam ba mentang nuksa mau syubu pila kot jumut lan pila bu ka thong ba mentang usnam mau ngan penduna no ban le kai games ni mentang usnam ngan khe kot ba ni na tang sedang usnam mangan nong bam shui gini gijing bam na makim ayang akan merkot bekia shibun bha ki thong ki bangi ngiju bu hinrei ya kita ki thong ngiji pendap na em mo shibu ko macam senam how January aja ka khandai pila bu ki thong pi pendap na em di kita dan bu na pedang jongi mo ngi pen ken na ngi pen du no mo dan bu na pedang jongi ru ngi mau ngi pendap lu ya kita ki bangila kular ni kita ki thong bangila bu ya la dia nalor jo kini ki ki balong ke jado dan shibu nangiru ki babu thong ya la dia ba kham ta makum ini ubna ne kum ki kisngi ne bahau ni u bena ne hau ni snamanta ngan le no shibu ki banang kham jan shu sha oblei dan na plek jo phi ma ka orlong phi le tu nang ya chaprang ba pinang san susu dan na prang jepi par kum ong mene ngi pen ken dan ngi pen du no te ha ka di ka por menta ma kam ta ma ka di ka singi menta nga kwa ye pi pen prakhat ke ka wei ma tang ka wei nga kwa pi prakhat ka pelong yang ngi ma la ni kita ki daw ki pelong yang ngi ban pen jenga yang ngi na oblei te ujisu hapor bau dong dan hapor selaperte mau ya kendu ya po ya kren but way brio but ya ni ubrio ulong ba mau ba un ino tang ka wei khnang ba but mau ba un buat ya un ino tang ka wei but ban buat ya pitip wei tau brio to desi na plek jopi pilala ban gas dan na plek jopi pat yang berkat deh to gini sengap mentah pidan Bible bapi pila ban plit lang mo da ka gospel kat ko Matthias ko nong ka ba khat khandai kat khot ka ba ar pu ar hadu ka ba ar phun riu te kidan han ni ki khna ru mo ar ngut ki ban thu ye phi ya ka ne ka jingja bat nang ta mo sengap bahaya ki bat hadir ka ta ngat sekli jingkli phi bat phin sa persang ban jubab haka wei ka por la dan uwei ubril ubaril spa bha ula led ha jisu bat ulong ku no hi kai babha na le babha yu bangan yo ai ka jing bam jikun jisu te ulong ba lai me khat babha yanga dan ubabha retang uwei uba ublai ulo ongru le da mi man balek besut shaka ta ka jing tu sumare ki hukum yakino menam tu menam penyam menam sakilam ler ban bura mela ukpa bat ya la kakmi bat ban ie ya la upara marjan kumbaya la dia tu uta usam la ong kumnu ulaong ikta baro nga asumar na mendang Khynnah dan ayu pat bangadang duna di uji su ulong la da mi man balong janai tu khilenyo di no yeki ai baro kat ki bamidan ulaong tu ai ru ha ki badong men yo ya ka jingkan shaw ha benang but tu wan bu ru yanga uni urius pa utang shio sngo ya ka cha ka ktien ulalenyo sngo si dan shi bun kispa ka jingkli ka baningkong ke ka bauru spa ula kli na ujisu ka baar ke ka ba ujisu ula pha ya urius pa banle ke balai uta urius pa ula let no da ka jing snow si bat ka basau ya ka jing long jong uni ubri ubarus pa nang eskem pila persang banjubab itu ki jingkli te phi nakatu ka jingja tang nakadaw jong ka wei ma uni ubri ula do no ya ka jing em bam jikut te ha ka jing em ka jongiru dan em ka daw
kon pelong yangi bangin jengai no oblay ni ban lendet no oblay lada em tingi nong amen de dak don hoot mo dak long hoot tung ha ban yet ba kadai yangi mo bangin kela kani kapor ke bangin kinla kanu mo kadau ban pelong yangi ban penjengai nak jede jungi oblay tu yet kita mo bat pa shau menta di ngila yo menta ya usnem bathamai ai banginum le kementang bangila mo ba yo uni usnem bathamai hendrei tu ngin pathamai la ka jong ka jing im omde la ka jing la ka jongi da ka ji pathamai ka jongi hendrei ngin pathamai ha ka ji pathamai jong u Jesus Christ di idan hang ni menta i Dr. Lam Singh iban yangi katuk ani ka jing kentu bat kham tam ru in duai ket pang na kam ta jo pi iwe bat ngakwa ru ye pi pin duai na kam ta ldi ba hau ni usnam ba menta pin long ki khun ki ba it bat ki bayai ne bat ki ba jan shu shau jisu kublai pi ki hab ki berat baro ki ba pet bat ki ba cha skor ki ji kai ka bangi yo menta ka singi ajan sistem mentangim yo syuk ban pelong ye ke jiseng kena hagi yang mane rengi aigo padi blai bangi don ni galat ban kerensan bandang yang sam ke keting ke jong blai ya ke bapila ban pej ni yeng ki sem ke jong pi bangai scam ling bai kini ke ji kai ba pila yo baro sikata ke dei ke jingker khu ha ke jim ke jong pi rengi aigo blai hani ke por kom taru bahaswa ya ke ba ngin ya yo news nem thamai kom ha ke ni ke si ngin ya aigo lang yu trai ha ki ai ke baro ki balaya ha ke jim jengi hoj uni usnem la long shau usnem ubangi lamat ya ke jing ya lenti ke balong kum kathma shisha ha ke jingim ke jongi te pipulies pagi thma ha ke tes memberem ki dan sibun ba te ka we ne kata ka dei pila ban syam ha kitab jong samuel ke banengkong nong balai phau ke khot banengkong hadon riu phen i hang to ya ke jingi le thma ha preng jong ki nong amalek bat ki khon Israel ini ki nong amalek la ong ba ki lawan ban thombor ki khon Israel ha ka por ki la leben ki la pensitam ki la ringmarau ya ki ni ki kentei ki khulung ki khna bat ha ka por long bau im David ula khuslai bau pet ya la ki jong ki breu ula susi bau la khuslai ha do ta re ha la pi pet pat ka khot ka ban reu la ong ba u David ula pen klan ya la de how try u David ula pen klan ya la de how try bolong blai ujong abat jong pi de ha ka bangi la yo yo ni usnem batmai kum do ngi mangi ru kum ki khon ke jong blai ngin pen klan ya la de how blai ha ka bangi ya how ni usnem ban sawan ka ban kong ngin ye pet ya ka ai bo blai ula le ha ka jim jongi tongin kan mau ya ka ai bo blai ula le ha ka jim ko jongi bat ke bo blai ula le ha ka jim jonga ba jong pi ka dei ha ka bo blai ula ri ula suma ri ka jim ko jongi ba do blai ru ula jubab wa ri ka jing duai ka jongi kita ka dei bangim dei ban klet ngiran kam ban kan mau shwai ka ai bo blai ula le ha ka jim jongi ka ba arpat hi dei ban kan mau ru ba blai ula kula ringi ba undan kat ban ngi ha ke kitab jong Joshua ka nong ban kong ka khot ba khandai ka tin jom blai ka ong kum ne to long uba khlain bat uba shlor bha wat tieng lemne wat kinyo namar utrai bo blai jome udan kat ban me kat shaba melej kani de bo blai kular nangam ta jong Joshua ban kibriu ko jongu ba ka de ru ko bo blai kular nam ta jonga ba jong pi kai bo blai la le bar ka ai bo blai kular ya ka bangi ngi dan kam ban ken mau nama kata tungin chane au blai tungin yang scam bat tungin ya shakri u blai ba ngin duai ru ba ni usnem ubangila yo menta ulong snem ubangin mat shu e jing kurku ko jong blai in mat shu e jing plelar ko jong blai ya ka bangin nangla ban sakri la yo ha ga nu ko por ka bangi don kam ha ga nu ko por ka bangi i wat yo blai in shem yo de blai da kurku no ya pi ki hep ki baret baro ba ki kimi ki pa jong pi ki ba krisyan ki ba sumar ba ki ba don kat bat pi na ko por si por ning kat bat baro ki ba ai ka ji kai na ka ti ko jong blai ha leng bau new snem u bala dep no ha ga jim ko jongi to ngin ya bu ka jing duai he ni ko por bo blai don kat nam da jong pi khanang ba ki nam dan shu ki jing khanglat ki nam dan shu ki jing penwet ki nam dan shu ki nu ki ban penthut ya ka jing sakri ko jongi u blai how news nem u ba thmai u bangila yo ban mat to nya phai shu blai ha ka jing duai ha ka ni ko por ko ba man ta ko pa jongi ba baneng long bo khoi ka ka teng ko jome wan ka hima ko jome
Ni aingo pat ime oblay se sien pat bangila ban syakri yame ni bagani galat hagani ka por ko mementa. Ni aingo ime oblay ban ke jihikai jo ka kti ko jome ka bane bam jukut shisha ke jihikai oblay ka bangi suthu ko trai dai tang ka ktien jome ka aingi ke jingker ben hagi por baro. Ni aingo ime oblay nam ta ki singi ki por ki banai ba unius namru ba let no bangila yo ban jam percau unius nam batmai bangin yo mat shishu ke jingker khu ko jome wala oblay ngi do no ka jing slok hagi jisang khna reki heb baret oblay ki bapet ki besha skor na ka por shikapor ba ki batesta ban wat ya ji hikai na ka kti ko jome kila yo ni ba ji shakri jo ga jisang khna ba ki no hikai baro ki balai shementa ongi aingo pari me oblay i duai ken ko trai nam ta ka jingker khu ko jome nam ta unius nam batmai ba ki bangila yo lang ken ko trai ya ka ba oblay se sien pat men ple kalat kanti bangin suthu ko trai shisha ba la rangi nyo ki jingker khu ko jome ngen nam la ki ko trai ba ki jo ki jingker khu ko bangila mat ki snem ki blai no angen men ai ki jo ki jingker khu trai ha ni snem wat mai snem ubamanta ko trai par kum jo blai ha ki jing dan kat ko jome men ri men sumar men dan kat blai men belat plenty na bra ki ai ki baro ki liang ki ba fer ba ki khon hab baret baro kin yo ai ki ji kai ka ba ka jam sim ba kin yo ro ban lai pat she ki school puli ke jong ki ba kin yo ro blai ban yo ya ki jing belat plenty ta ka lawe ke jong ki ba ki duai ro blai nam ta ki mi ki pa men ai ki jing ai ka bas kem ko trai bangin shania be heme bangin phai be cheme ban men ai bor kai kun trai bangin la ban pen khlan ya ka jingai ka jongi wa hukum gini ki por ki ba e bangi kendo ko trai ngi duai blai nam ta ka ji shakri jong ka ji sang khna baro ke ji hikai ki ba ki yo na ki no hikai ba hapo jong ji lam jong sister Lailaris ya ka ban ai blai ya ka ji hikai na ka tien ka jome na ka we ka tayo syakoi pat katayo kat aduk kari kapor kom ta ongi songo am ta gini gilat gilanti ke bangi yo ko trai ma melong shau blai ko ba blai haba kadon ke jing khang lat me pli da ko we pat kalat ko trai bangila ban pengkrau ko deng ko jwe meda kur khu no eki ke ber baro ke ber ki yeng ki sam ke ber ko nu ko jaka ko trai haba kin pech be ken yo i ke jing kai na ka te ko jome kin nang ro blai ban pesriem bat me ban mena kur khu blai ke jing kur khu ko jome sai sen pat ngi duai ma melong blai ban ai ke jing start bagi tip bagi sempang na ka tien ka ba em ko jome ha ka kedeng jo Jesu ki duai bani aingo bani pan ki ne baro nom tash ke bam jukut amen long blakar khu na kamta jong pi baro lingba ki jihikai bar ka jing duai bar ha kan ka po kamenta ni dan ki khenarit ki ba mo ki baret ba bar ki baskun ba ki ban penkut ya kan ka jing shakri da ka jing shat halo ka jing rai u Jesu ulong ka jing shai sha ka perthei ti ni ka po menta nga kwa ya phiru baro bakan ki bapet pini shimenta lang bat ki ha kan ka jing shan ready 1 2 3 Searching for an answer, a ray of hope in a hopeless world. Who can we turn to? Where is our rescue? There is someone, he's the answer. He's the light and he'll light the way. His name is Jesus.
kau ni usnem batmai ulo usnem belakar ku nak benta jong pi baro dak jingkir ku ka jo blay ubalo nong thau jengi nong penem bar ba i jengi hadu kata-kata ti hadu bangin se syambyang hakawai par kapor tu blay undon kat lambat pi baro bye bye